Ka seng trei mon sngewbha ka Meghalaya People's Social Organization kaba dei kawei na ki seng kaba la paw khmat bha ha ka them Ri Bhoi bad kumjuh ruh ha ka jylla hi baroh kawei bad kaba long ruh ka seng na ki seng kiba ju peit ïa ka bha ka miat ka imlang sahlang ha kiba bun ki bynta. Mynta ka sngi ka 15 tarik Naiwieng, katei ka seng ka leit ban ai jingïarap sha ki artylli ki longïing da ki shuki, ki jaiñkup syaid, ki syngkhlieh bad kiwei kiwei kaba long kum ka jingïarap sha kitei ki artylli ki longïing ba kin ïoh ïa ka ban pyndonkam khamtam ha kane ka aïom khriat. Kum ban shu pynkynmaw ba katei ka jingjia pluh ïing ka la jia ha ka shnong Umrangsa Nongpoh, Ri Bhoi District ha ka miet jong ka 11 tarik Naiwieng 2021, ha kaba ka ding kaba klang bha ka la bam duh noh ïa ka ïing ka sem bad kumjuh ruh ïa ka jingdon jingem jong ki. Hynrei ym shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Kitei ki trai jong kitei ki longïing kiba la mad ïa katei ka jingjia la tip kyrteng kum ka Kong Aunty Mary Tongwah bad ka Kong Merita Tongwah kiba long ruh shipara. Ban phi la peit la khmih ïa ngi kat kane ka jingshem lanot jong ngi. Bad phi la isynei bad phi la noh ruh ïa ngi, phi la peit ïa ngi. Bad kat kane ka jingshem lanot jong ngi. Bad phi shem la i noh khunswet ïa ngi. Mar sngewthuh phi la wan bad phi la peit ïa ngi. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ka jingpluh kane ka ïing, kine ki artylli ki longsem, shnong Umrangsa ki jong ngi, ngi sngew shisien pyrkhat, ngi sngew ba ngi la duh lut ïa ki baroh. Hynrei ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei, U Blei u la plie ka lad ka lynti ban wanrah pat ïa ki lad jong ka jingïarap na ka bynta kine ki longïing lyngba ki rukom bapher bapher. Kumta ha kane ka step kumta, i don hangne ki nongïalam jong ka MPSO kiba don ka mynsiem jong ka jingisynei na ka bynta kine ki longïing, ha kaba ki la wanrah kine ki tiar, ki shuki, ki jaiñkup, ki jaiñsieng thiah, kiba ma ki kin lah pyndonkam khamtam kum ha kane ka por mo, ka por klang por khriat. Te ka la long sha ka jingïarap na ka bynta jong ki. Te na ka liang ka shnong hi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh na ka bynta jong phi ki nongïalam jong ka seng MPSO. Ngim don ei ei ban ai ïa phi, hynrei ngi shu kyrkhu kyrdoh ïa phi na ka liang jong ka shnong ba U Blei ka jingsuk un ïoh ïa ka ban nang kyrkhu shuh shuh ïa phi. Nang ïoh ban ai ïa phi ka bor, ka met ka mynsiem ka jong phi, phi nang lah ïa ka ban shakri kham bha na ka bynta ki longïing ki longsem kiba shem lanot, kiba shem jynjar bad ha kajuh ka por ruh kumba phi ju peit hi na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka ri ka jaitbynriew.